Ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te shuwa ba ngin ïa sdang ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, ngin ïa buh lang ki kti baroh, mo, ngin ïa buh lang ki kti baroh, ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Te nga kyrpad ïa phi ruh kiba shong ha la ki ïing ki ïing, ngin ïa pynjar jar shipor, ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Te pynbud lang nadien jong nga mo, pynbud lang nadien jong nga mo. Jisu ba ïeit. Jisu ba ïeit. Ngi ainguh ïa me. Ngi ainguh ïa me. Ba me pynlah ïa ngi. Ba me pynlah ïa ngi. Ba ngin ïa wan ha kane ka por. Ba ngin ïa wan ha kane ka por. Ïarap ïa ngi ba ngi lah ban shahshkor. Ïarap ïa ngi ba ngin lah ban shahshkor. Plie ïa ki dohnud jong ngi. Plie ïa ki dohnud jong ngi. Bad ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Bad ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ba ngi lah ban ïohsngew. Ba ngin lah ban ïohsngew. Ïa ka ktien ka jong me. Ïa ka ktien ka jong me. Ha kyrteng U Jisu. Ha kyrteng U Jisu. Ngi pan. Ngi pan. Amen. Amen. Ngin ïa shongkhop baroh tang shiphang ngin ïa ïoh kane ka jinghikai mo. Mynta ka sngi nga kwah ban hikai ïa phi shaphang kane kawei kaba ngi baroh ngi shem ha ka jingim jong ngi man ka sngi mo. Bad kata ka dei ka jingeh mo. Phi sngewthuh em da ong ka jingeh? Phi sngewthuh ne da ong ka jingeh? Shu buh mynta nga ai phi kawei ka tin mo. Hangta ka tin ki don ki chocolate mo, shu buh ki don ki chocolate. Te nga ai phi kane ka tin, nga ong sa bam kine, nga ong shim sa ïa sam mo ne chocolate. Te nga la ai ha ine i bah bah mo. Te ine i bah bah i la pyrshang ban plied ïa kata ka tin, im lah, i ong ani ka eh palat, shym plied. Te kata ka, ïoh em phi ong ngam lah, dei, phi ong ngam lah ban plied ïa kane ka tin. Te na phi leh kumno, phi ai biang ïa nga, phi ong pynplied lem kane ka tin ba ngin dup ïoh ban bam ïa kita ki chocolate ne. Te nangta phi ai ïa nga, te nga ruh nga pyndonkam da ki tiar ban plied ïa kata ka seal mo jong kata ka tin. Te ngin sa ïoh ban bam ïa ki chocolate. Te kata ka dei ka jingeh. Te kane ka jingeh kaba ngin ïa kren mynta ka sngi ka dei kaba ktah ïa ngi iwei pa iwei, ïa nga, ïa phi mo, ïa ngi lang kiba peit ïa kane ka program ruh, ka ktah ïa ngi shimet shimet, ka ktah kata ka jingeh. Nangta pat de ka ktah ruh ïa ka jingïadei jong ngi para briew. Ma nga bad i mei jong nga, ma nga bad ki khun ki jong nga, ne ma phi bad i mei, ma phi bad i pa, ne lane shipara, lane shiparalok mo, ka ktah. Nangta pat de ka ktah ruh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, kane ka jingeh kan, ka ktah ïa ka ïing ka sem ka jong ngi ruh. Te nangta pat de ka ktah ruh haba ngi don ha skul ruh ka don kane ka jingeh. I miss ruh i sngew jynjar ba ka don kane ka jingeh, ha. Te nangta pat de ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi ruh, ha ka shnong ba phi sah mo, ha ka dong ba phi sah, kane ka jingeh em ka ktah ha ka imlang sahlang jong ngi ruh, ha ka shnong ka jong ngi ruh. Nangta pat de ka ktah, nangta ka ktah haduh ka jaitbynriew ka jong ngi ruh kane ka jingeh. Nangta pat de da la dep ka jaitbynriew ka ktah ïa ka ri baroh kawei. Mo, ngi sah ha kaei, kane ka ri aïu? Ri India. Ri India, yes. Ngi sah kane ka ri India, ïa ka ri ruh ka ktah. Nangta palat na kata pat de ka ktah sa ïa kaei? Ka ktah ïa ka pyrthei baroh kawei, ka ktah ïa ka pyrthei ruh. Mo, kane ka jingeh. Ka dei kaei tharai kata ka jingeh? Phi lah ban guess? Phi lah ban ïa ong tharai ka dei kaei kata ka jingeh? Phi lah tharai ban ïa ong? To, ngan shu ai clue ïa phi mo. Peit, ka sdang na u P, ka kut ha u P, kata ka jingeh. Ka sdang na u P, ka kut ha u P. Phi lah ban guess? Phi lah ban ong? Pop, pop. Ka pop, yes. Kaba stad dei. Ka dei ka pop mo. Ka dei ka pop, kata ka jingeh ka ktah. Ne, peit u shu ong ha ïing ruh, lada mynta i mei, lada phi sait lah i mei mo, phi sait lah i mei, i ong, u, jynjar kine khynnah ba sait lah palat dei. Ka mih jingeh em, mih jingeh dei ha ïing ruh. Nangta ha skul ruh shu buh mynta, i miss i la ai homework ïa phi, phim pyndep. I miss i long kumno i miss? I ïeit ïa phi da phim pyndep ïa ka homework? Lane i ai work ïa phi, phi phim treh ban leh, i best ne em i miss ïa phi? Em, i ong ni jynjar kine khynnah kiba sait lah, kine jynjar da ai homework ruh kim ïa reh, kim ïa leh mo. Dei, ki ong i miss ruh i sngew jynjar, ka mih jingeh ha skul ruh da don ki khynnah kiba leh dakaid, mih jingeh dei, mih jingeh ha skul ruh. Te ngin ïa peit shuh shuh mynta, ngin ïa peit shuh shuh mynta. Kiei tharai kita ki pop kiba phi lah ban ïa jer kyrteng? Khyndiat khynsoit nga la buh hangne kita ki pop. Hato shu ong na phi ruh, kiei kita ki pop tharai? Kum kiei tharai kita ki pop? Phi lah ban ai nuksa tharai? Kum kiei tharai kita ki pop? To, ba ngin ïa slem ne, ka jingsait lah, nangta pat de ka jingisih ne, nangta pat de kaei de, ka jingdom. Ne, don ka por don ba leh ba heh mo, leh ba heh ñiah kumtu. Dei, para shynrang ïa, oh, ei me mo, ne kumtu em, para shynrang ruh, kata ruh ka dei ka phi leh heh ïa kiwei, kata ruh ka dei ka pop mo, ka dei ka pop. Nangta ki don sa kiwei ki jingbishni, jingsarong, nangta pat de ka jingkhwan myntoi tang ïa lade, nangta pat de shibun bha ngi lah ban, don ta dei ban thoh, ym don jaka shuh ban thoh mo, ym don jaka shuh ban thoh ïa kata ka, ïa kita ki pop kiba ma ngi ngi leh. Te kumno kane ka pop ka mih? Phi lah ban ïathuh ïa nga? Ka mih kumno kane ka pop? Phi lah ban ïathuh, trai? Ka mih kumno kane ka pop? Phi kynmaw na ei ka mih kane ka pop? Soitan. Na u Soitan. Dei mano? Dei u mano? Dei utu u gang, dei u gang em, Soitan u wan ban pynshoi ïa ngi, bad ngi leh pop, ngi leh pop pyrshah ïa U Blei. Te mynta ngan pyni ïa phi, phi kynmaw ne em ïa kane ka dur, ka dei ka jingïathuhkhana shaphang jong kaei kane ka dur? Adam bad Im. Adam bad ka Im. Te ka dei hangta kan ba ka sdang kata ka pop. Mo, ha ka por shuwa jong, shuwa ha ka por ba U Blei u thaw ïa ka pyrthei, ym pat don re ka pop. Mo, ym pat don re ka pop. Hynrei ka dei kaei, ka dei ka jingsait lah, ka sdang na ka jingsait lah mo. Kumno to, U Blei u la thaw ïa u Adam, nangta pat de na u Adam u la thaw sa ïa kaei, ïa ka Im ne, nangta u la thaw ba kin peit ïa kata ka kper Eden ne, ba kin peit ïa kata ka kper Eden em. Te nangta pat de U Blei u ong ban ym bam ïa uei kumto, u ym bam ïa uei kumto, ïa u soh, ïa uta u soh jong uta u dieng, uba kin tip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. U la ong ban ym bam, hynrei ha kawei ka sngi wan mano kumto, ine kane i gang mo. I wan ine i gang mo. I wan ine, ine dei ei? Uei une u dei u jingthaw jong U Blei u dei uei? Bseiñ. Bseiñ, dei. Wan u bseiñ, wan ban par kumto sha ka, wan ban par ka por dang don bad ki kjat ruh bseiñ mo. Wan ban ong ïa ka Im, bam la ka bam phi. Bam la ka bam, bang bha te uto u soh. Wan ban pynshoi hangta, wan ban pynbang kan shaphang jong uta u soh. Te ka Im ka leh kumno? Ka ngop ne, ka ngop ha kata ka jingpynshoi jong une u Soitan. Nangta pat de ka shim ïa uta u soh, ka bam, nangta ka ai sa ïa u Adam. Te u Adam ruh u la kum ngeit ïa ka Im, u ruh bam. Bad hangta ka sdang ka pop, dei, hangta ka sa sdang kata ka pop. Bad hadien nangta kata ka pop ka nang roi, ka nang roi, ka nang roi, ka nang roi kata ka pop em. Ka nang roi, da mih sa ki khun jong Adam, u kynmaw ne em, u Kain ruh u pynïap em ïa u Abel, kata ruh dei ka pop, ne. U Kain ruh u pynïap ïa u Abel, nangta pat de ka nang roi, nang roi, nang roi kein kane ka pop. Te nangta pat de, peit ka ktien ka jong U Blei, ka ong ba baroh ngi la leh pop. Te ngin ïa pule lang bad nga kane ka dkhot katba mo. Ngin ïa pule lang, ong Rom. Rom. Ka lynnong kaba 3. Ka lynnong kaba 3. Ka dkhot kaba 23. Ka dkhot kaba 23. Namar baroh ki la leh pop. Namar baroh ki la leh pop. Bad ki la duh lehnohei. Bad ki la duh lehnohei. Ïa ka burom ka jong U Blei. Ïa ka burom ka jong U Blei. Baroh na ngi ngi la leh pop, baroh ki briew kiba don ha kane ka pyrthei ngi la leh pop pyrshah ïa U Blei. Bad jia aïu, ngi la duh lehnohei ruh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Kaei kata ka burom ka jong U Blei? Ngi la duh ba ngin, kata ka burom ka jong U Blei ka dei ngin don lang bad u kein mo, ba ngin don lang bad u. Te namar ba ngi don kane ka pop ha ngi, ngi la duh noh, ngim ïoh shuh ban leit sha bneng. Hangno U Blei u don? Hangno to U Blei u don? Hangno to U Blei u don? Ha bneng. Dei, u don ha bneng, te ngi la duh noh ban leit bad U Blei sha, bad ba ngin don lang bad U Blei ha bneng namar balei? Ba ka la don kane ka pop ha ngi. Nangta pat de shuh shuh phin da peit shuh shuh pat de kaei kaba ka Baibl ka kren shaphang jong kane ka pop kein. Mynne ngi la ong ka jingsdang ne, ka sdang na kaei? Ka jingsait lah em? Ha, ka jingsait lah jong une u briew ba nyngkong dei. Ka jingsait lah pyrshah ïa U Blei, u pynsngewsih ïa U Blei da kaba u sait lah ne. Te ka jingkut, ka don ka jingkut ruh, ha, ïa kane ka pop. Ka don ka jingkut ruh, bad kata ka jingkut ka dei ka jingïap. Ha, peit hangne, to ïa ong, ngin ïa ong lang bad nga mo, Rom. Rom. Ka lynnong kaba 6. Ka lynnong kaba 6. Ka dkhot kaba 23. Ka dkhot kaba 23. Namar ka bainong. Namar ka bainong. Ka pop. Ka pop. Ka long ka jingïap. Ka long ka jingïap. Sngap. Ka long kaei? Jingïap. Ka jingïap. Ym dei kein kato ka jingïap. Namar mynta baroh ngi ïohi ïa ka jingïap dei. Baroh ngi ïohi ïa ka jingïap, ïa ki ïap kiba ha ïing ki jong ngi dei. Ngi shu leh on tep ruh ne, ngi rah syntiew dei, kumto ngi leh on tep shu lum jingtep. Dei kane kam kren ïa kata ka jingïap mo. Kane ka bainong jong ka pop kata ka kren ïa kata ka jingïap kaba dei ha dujok. Mano ba kwah leit sha dujok? Mano ba kwah ban leit sha dujok? Hato rah kti ba kwah leit sha dujok? Ym don ba kwah, nga ruh ngam kwah ban leit sha dujok. Te ngin leh kumno? Peit, ngi baroh ngi la leh pop, ngim lah shuh ban leit sha bneng ha ka jaka kaba u don U Blei. Dei, te nangta pat de ka bainong jong kata ka pop pat de dei kaei? Ka dei ka jingïap, kata ka jingïap kaba bymjukut kaba ngin leit sha dujok. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang, nga kyrpad ïa kito kiba peit lyngba ki TV ki jong phi ruh, wat nym pat leit shano shano, shuwa ba ngin ïaid shaphrang ngin ïa rwai kato ka jingrwai, Soitan la teh la khum ïa nga mo. Ngin peit aïu kane ka jingrwai ka hikai, khnang ba ngin lah ban sngewthuh shuh shuh, ngin lah ban sngewthuh shuh shuh, kumno ka ngin lait na kata ka pop mo, kumno ba ngin lait na kata ka pop, ba ngin ïoh ban ïa leit biang bad U Blei mo. Te ngin ïa rwai lang, ngi la ïa practice ha kito ki sngi dei, Soitan la teh la khum ïa nga, ngin ïa rwai eh, ngin ïa rwai lang baroh mo. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Oh, nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw sa pop, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long u mraw ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long u mraw ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Oh, nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. To, mynta ngi la ïa rwai kumno? Soitan la teh la khum ïa nga, mano pat ba pyllait? Jisu. Jisu. Dei, Jisu kan. Na kata ka daw U Blei u sa phah ïa u Jisu. Peit kane kato ka dkhot ba ngi ïa pule mynta em, kam pat kut tang katto. Kato ka dkhot na ka shithi ki nong Rom, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 23, kam pat kut tang katto. Kata ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap ngi la ïa pule mynne ne. Hynrei ka ong shuh shuh ba kane ka jingaiei ka jong U Blei ïa ka jingim kaba bymjukut da U Khrist Jisu U Trai jong ngi mo. Kata ka jingim kaba bymjukut U Jisu u wan ban ai. Nangta pat de nga tip baroh phi ïa nang ne ïa ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, kumno mynta ka ong? Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Dei, sngap, ba uei uei ruh uba ngeit, uba ngeit bad uba kohnguh ruh. Mo, uba ngeit bad uba kohnguh hano? Ha uei? Ha U Jisu, dei. Ha U Jisu, uba ngeit bad uba kohnguh ha U Jisu un ym jot shuh. Mo, ka jingïap ha ka dujok ding ka dei ka jingjot, dei. Ka dei ka jingjot, hynrei lada ngi ngeit ha U Jisu, ngi kohnguh ha U Jisu, ngin ym jot shuh, hynrei ngin ïoh ïa kaei? Ka jingim ba bymjukut. Shaei kata ka jingim ba bymjukut? Shaei? sha bneng. Sha bneng. Dei, ka jingim ba bym jukut sha bneng ba ngin im junom la junom kata ha bneng. Ym don shuh, ym don jingpang, ym don shuh ban ïa nia, ym don shuh ban ïa shoh, dei, ym don jingpang shuh, nangta ym don jingïam shuh, i don beit tang ka jingkmen, dei, bad u Jisu. Te khnang ba phin kham sngewthuh shuh shuh, ngan pyni ïa phi kine ki dur kein, peit kane ka dur kaba nyngkong, ha ka por kaba U Blei u thaw ïa ka pyrthei, dei, ka jingïadei ka jong U Blei bad u briew ki ïa long lang. U Blei bad u briew ngi ïa long, ki long lang hajuh beit, U Blei u don lang beit bad u briew. Mo. Hynrei naduh tu ka por kaba ki sait lah nei, mynne ngi la ong nei, ba ki sait lah ïa U Blei. Te ka la don kata ka jingpynïakhlad. Ka jingpynïakhlad, U Blei namar ym lah, U Blei ym lah ban don lang bad ka pop. Mo, U Blei ym lah ban don lang bad ka pop, na kata ka daw la pynïakhlad noh ïa u briew, bad na U Blei mo. Bad ka dei kaei kaba pynïakhlad ïa ki? Ka pop. Ka pop ka pynïakhlad ïa ki mo. Nangta pat em, kine ki briew, bun sien, bun sien em, ki ïaleh da ki kam kiba bha. Ban pynsngewbha ïa U Blei mo, ngi leh da ki kam kiba bha, ngi leh bha ïa kiwei, nangta pat de ngi pyrshang ban long ki briew kiba bha. Hynrei kita baroh ki jingleh jong ngi, ka ktien U Blei ki ong, long kum ka syrdep jot ha khmat jong U Blei, long kum ka jaiñ ñiad ïing. Mo, ka long kum ka syrdep ka jaiñ kaba jot ha khmat jong U Blei kita ki jingleh jong ngi. Ngim lah ban kot sha kata ka jingkhuid ka jong U Blei mo, ngim lah ban kot sha kata ka jingkhuid ka jong U Blei. Namar kata, katu ka dkhot Ïoannis 3:16 ka sa, hangtu ngi ïohi ba U Blei u phah ïa no? Ïa U Jisu, ïa U Khun ba la kha marwei, dei, ïa U Jisu ba un wan sha kane ka pyrthei, peit ba un ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi, dei, ba un ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi. Bad ha ka por, ha kata ka por ba u ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi, u la bah lut ki pop ki jong ngi baroh ha kata ka diengphna mo. U la bah lut ki pop jong ngi baroh ha kata ka diengphna. Bad kane ka diengphna nangta ka la long kum ka jingkieng ba ngin leit biang sha U Blei mo. Ka long biang, ka la long kum ka jingkieng ba ngin leit biang sha U Blei. Tang ba ngan ïathuh ïa phi kawei ka point kaba donkam bha mo. Sngap kito kiba sngap lyngba ki TV jong phi ruh sngap bha mo. Kata ka point kaba donkam bha ka long ba kumno ngin leh ban leit shata sha shiliang, ba ngin cross ïa kane ka bridge lane ba ngin cross ïa kane ka jingkieng. Kumno ngin leh? Phi lah ban guess tharai kumno ngin leh? Ngi shu tip kumta, tang ba ngi shu tip kumta ka la biang, ngi la leit, ngi la lah ban cross ïa kane jingkieng tharai. Em, ngi dei ban leh kumno? Ngi dei ban da leh. Dei, kane ka jingim jong ngi ha pyrthei ym dei tang ba ngi shu tip. Dei, ha ïing mynta ruh lada phi shu tip ba phi nang ban bam ja, phi kdang ko kpoh. Ïa, shu bun ta phi ong, oh, nga la bam ja, ngan sa bam ja, nga la kdang hi ko kpoh. Ïa, dei, nangta shu phi ong mynta, shu ong, oh, nga leh exam. Da phim da leit thoh phi pass. Ïa, ngi hap ban da leh, dei, ngi hap ban da leh. Te kaei kata ba ngi dei ban leh, ngi dei ban pan map na U Blei, dei. Namar ba ngi la leh, peit naduh i barit mo, ngin pan map U Blei, Trai Jisu, nga la thok, nga la thok ïa i mei, kata ruh ka dei ka pop, dei. Nga la thok ïa i mei, kata ruh ka dei ka pop. Nangta pat de, phi lah ban kynmaw ba phi sait lah ïa i miss ha skul, ïa i sir jong phi ha skul mo, i phah jingphah ïa phi, phim treh ban leh. Kata ruh ka la dei ka pop. Ne ba phi isih ïa ki paralok ki jong phi, kata ruh la dei ka pop. Ne, te man ka por ba ngi kynmaw ba ngi leh pyrshah ïa U Blei, ngi pynsngewsih ïa U Blei, ngin duwai bad ngin pan map na U Blei. Kata ka por ba ngi wan ban pan map, ban ïam, ban pan map na U Blei, ba ngi la leh ïa ki pop, ha kata ka por U Jisu un sait ïa ngi da ka snam ka jong u. Mo, U Jisu un sait ïa ngi da ka snam ka jong u, bad ngin long khuid. Mo, ngin long khuid. Te ba phin kham sngewthuh janai shuh shuh ïa kata ka jingsait ka jong, ïa kata ka pop kaba don ha ngi. Mo, naduh ba kha, naduh ba pun ïa phi ha ka kpoh jong i mei jong phi. Mo, la pun ïa phi ryngkat bad ka pop. Dei, te nangta katba phi nang heh, katba phi nang heh, kata ka pop ruh ka nang heh, ka nang heh, ka nang heh. Mo, ka nang heh, nang heh, ngi nang leh shibun, shibun kita ki jingpynsngewsih ki jong ngi ïa U Blei. Te kata ka daw ka don ka por kaba ngi dei ban wan sha U Blei, ba ngin pan map ïa kita ki pop jong ngi baroh khoit. Bad U Blei un sait khuid ïa ngi da ka snam. Ba phin sngewthuh bha ïa kata, kumno ba kata ka pop ka don ha ngi, bad kumno ba U Jisu u sait ïa kata ka pop ka jong ngi da ka snam ka jong u, ba ngi lah ban long biang kiba khuid, ba ngi lah ban long noh kiba khuid, ba ngi lah ban leit sha bneng bad U Blei. Te ngan pyni ïa phi kine khyndiat na kine ki bilor kiba nga buh hangne ha khmat, ngan pyni ïa phi khyndiat mo. Ngan pyni ïa phi kine ki bilor. Peit. Phi i em kane, une u bilor? To thoh aïu une u bilor? Blei. Thoh aïu une u bilor? Blei. Blei. Dei. Nangta pat de thoh aïu une u bilor? Jisu. Jisu. Mo. Kine ki dei ba tngit de ba khuid ne? Ba khuid. Blei bad Jisu. Ba khuid. Ki don haei mynta? Haei mynta? Ha bneng. Ha bneng. To. Nangta pat de. Ne dei mano? Me. Mano? Thoh aïu hangne? Nga. Nga. Dei ma nga. Te da phi bat phi ong dei ma nga. Dei. Dei mano? Dei ma nga. Mo. Nangta pat de kane pat de. Kane ka khuid ne ka jaboh ne, da peit bad kitu ka khuid ne ka jaboh ne? Jaboh. Jaboh. Kane dei kaei? Pop. Ka pop. Kane dei ka pop. Kane ka pynïakhlad dei. Kane ka pop ka pynïakhlad ïa ngi na U Blei. Ngim lah ban leit sha U Blei namar balei? Ba kane ka pop ka pynïakhlad ïa ngi dei. Ngim lah ban leit shane namar ba ka don kane ka pop dei. Te nangta pat de ha ka Ïoannis 3:16 ka ong kumno? Naba, ong biang sa shisien. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. To, ngan pyni ïa phi mo. Naduh ba dang pun ïa phi, peit hangne, kane une u bilor ba dei ïa phi ne ïa nga, mo, ba dei ïa nga, don hangne tang khyndiat ka um ne, mynta peit bad kine don tang khyndiat ka um. Kane ka pyni ba ngi baroh ngi duna ha ka jingim jong ngi mo, baroh ngi don la ki jong ki jong ki duna, ki jingduna ha ka jingim ka jong ngi mo. Te naduh ba dang kha ïa ngi, naduh ba dang pun ïa ngi, naduh ba dang pun ïa ngi, la pun ïa ngi ryngkat bad ka pop. Mo, peit, ka la jngut em katu ka um, dei, theh sa khyndiat mo. Peit, la pun ïa ngi ryngkat bad ka pop. Te katba ngi dang heh, ngi la nang sa ban, ngi la nang ban thok, dei. To, la nang ban thok. Nangta pat de, ngi la nang ban leh aïu de? Ban isih, ne? Ngi nang ban isih, to ngi isih, nangta pat de, kaei de mynta ka pop ngi la ïa peit mynne? Kaei de mynta? Ban sarong, dei. Ngin sarong, ngi sngew khan, sngew khloo. Nangta ki don pat de ki don sa kiba ïashoh, mo, ïashoh, ïamai bad kiwei ki briew. Nangta kata ka pop ka nang bun, nang bun. Nangta jingbishni, hooid, ka jingbishni. Wan sa ka jingbishni, ka la nang bun, nang bun. Peit kane ka um la long kumno? Namar ka la pynjaboh kane ka pop em, kane ka pop ka la pynjaboh te, te kane ka um ka la jaboh, peit. Une u nga u la jaboh. Une u nga u la jaboh, ïohi. Te nangta pat de ngan pyni ïa phi kein. Kane ka pop mynta ka lah ne em ban pyntngit ïa u Jisu? Ngin ïa peit mo. Ngin ïa peit kane ka pop ka lah ne em ban pyntngit ïa u Jisu. Ta ngan leh kumtu ba phin ïohi bha mo. Peit. Lah ne em? Peit ngan theh sa khyndiat mo. Lah ne em? Ym lah. Kane ka pop kam lah ban pyntngit ïa u Jisu mo. Te leh kumno ha kata ka por em kaba phi wan ban pan map na u Jisu. Ïa u Jisu ba ïeit, nga la thok, nangta nga la shukor, nangta pat de nga la sarong, nangta pat de nga la isih ïa i paralok jong nga, nga la tuh ïa u led jong i paralok jong nga mo, na kita ki jingpynshoi ki jong u, ba man ne ki wan ban pynshoi ïa phi, te phi wan ban pan map, ha kata ka por ba phi wan ban pan map kein, te u Jisu u sait ïa phi da ka snam ka jong u, peit mynta mo. Peit. Jia aïu? Khuid. Long kumno, mynne la tngit em? Mynne la tngit dei, mynta jia aïu? Khuid. La khuid, nangta pat de ngi la pyndap ïa ngi dei, la pyndap ïa ngi. Bad dei ka jingaiei ka jong U Blei kaba pyndap ïa ngi mo. Ym dei da ka jingleh jong ngi. Dei ka jingaiei ka jong U Blei ka pyndap ïa ngi, bad ngi lah ban kot ta sha kata ka jinglong khuid ka jong U Blei. Bad ha kata ka por kaba U Blei un wan shaw ïa ngi na kane ka pyrthei baroh ngin sa ïap em? Iwei pa iwei na ngi, kawei ka sngi ngin sa ïap. Te ngin da ïap ruh ngim tieng shuh, namar balei ngi la long Khuid. Na kata ka daw em man la ka sngi em ngi hap ban duwai, ngin hap ban duwai ïa U Blei ba un pynkhuid ïa ngi man la ka sngi. Ngin duwai ngin pan map ïa ngi la sngewthuh ba ngi la leh bakla na u, pyrshah ïa U Blei mo, ngi la leh bakla pyrshah ïa U Blei, ngin pan map na U Blei ba un sait khuid ïa ngi. Khnang ba ngin lah ban long khuid, ba ngin kot sha kata ka jingkhuid ka jong U Blei, bad ba U Blei un pynjanai ïa ngi, khnang ba kata ka sngi kaba ngin, kata ka sngi kaba un wai noh ka pyrthei ne ka wai ka jingim jong ngi ruh, ngin lah ban poi shano? Sha bneng. Sha kata ka jingim bymjukut kaba don sha bneng. Te da phi la dep, ngin ïa tap noh mo, ïoh ki hoit mo. Da la dep ban ïoh ïa kata ka jingim kaba khuid mo, la ïoh ïa kata ka jingim kaba khuid kaba sngur mo. Da la dep ban ïoh ïa kata ka jingim kaba khuid kaba sngur. Te jia aïu kumto? Jia aïu? Mynta mynne ngi la ong Soitan la teh la khum ïa nga dei. Mynta mynne ngi ong Soitan la teh la khum ïa nga. Mano ba wan ban pyllait ïa phi? Jisu. Jisu. Wan ban pyllait u Jisu. Long kumba phi shah set te ha ka jel. Long ba phi shah set ha ka jel. Dei, long ba phi shah set to ha ka jel. Mano ba wan pyllait ïa phi? Jisu. Mo, kata ka jel jong ka pop. Mo, la set une u Soitan la set ïa nga ha kata ka jel jong ka pop. Nangta wan ban pyllait u Jisu ïa ngi. Te mynta na phi la lait na jel, phi kwah ban leit biang sha jel? Mano ba kwah ban leit biang sha jel? Shu buh mynta don ba set ïa phi ha kawei ka kamra. Ne, i wan i mei ne i pa jong phi ki pyllait ïa phi mo. Phi kwah ban leit biang sha kata kamra? Phi kwah ban leit biang? Em, ngim kwah ban leit. Ngim kwah shuh ban leit sha kato ka kamra. Te kumta, ngin ym leit shuh bad u? Ngin ym leit shuh bad u Soitan. Te ngin, ha ka jingim bathymmai jong ngi pat de, ngin ïaid man la ka sngi ngin ïaid bad U Blei mo, ngin ïaid bad u Jisu. Te hangta ngin snoh beit kumto kan, ngin snoh beit ïa u Jisu mo. Da phi ïaid bad i mei mo, da la lait na kano kano kaba mynsaw, phi snoh beit kumto ïa i mei dei, phi snoh beit ïa i mei. Te ngin snoh beit ïa u Jisu, ba u Jisu un ïalam ïa ngi mo, ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te ngin ïa pynkut ïa kane ka jinghikai ka jong ngi mynta ka sngi, da ngin ïa rwai lang ïa kato ka jingrwai, Ïaid bad u Jisu. Ïaid bad u Jisu, ïaid man la ka sngi, ïaid tang bad u hi. Ïaid bad u Jisu, ïaid lang tang bad u Jisu. Ïaid ha jingshai ka sngi, ïaid ha jingdum ka miet, ïaid man la ka sngi, ïaid tang bad u hi. Ïaid ha jingshai ka sngi, ïaid ha jingdum ka miet, ïaid lang tang bad u Jisu. Ïaid bad u Jisu, ïaid man la ka sngi, ïaid tang bad u hi. Ïaid bad u Jisu, ïaid lang tang bad u Jisu. Ïaid ha jingshai ka sngi, ïaid ha jingdum ka miet, ïaid man la ka sngi, ïaid tang bad u hi. Ïaid ha jingshai ka sngi, ïaid ha jingdum ka miet, ïaid lang tang bad u Jisu. Ngin ïa buh lang ki kti kumne, ngin ïa leit lang ki jingduwai, nga kyrpad ïa kito kiba peit na ki TV ki jong phi ruh, ngin ïa shongkhop, ngin ïa leit biang ha U Blei ki jingduwai mo. Jisu ba ïeit. Jisu ba ïeit. Ngi ainguh ïa me. Ngi ainguh ïa me. Na bynta kane ka khubor. Na bynta kane ka khubor. Kaba me ai ïa ngi. Kaba me ai ïa ngi. Ïarap ïa ngi. Ïarap ïa ngi. Ba ngi lah. Ba ngi lah. Ban pyndei. Ban pyndei. Ïa kaei kaba ngi ïohsngew baroh. Ïa kaei kaba ngi ïohsngew baroh. Ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka jingim jong ngi. Ba ngi lah ban ïohi ïa lade. Ba ngi lah ban ïohi ïa lade. Ban ïit ïa lade. Ban ïit ïa lade. Bad ba ngi lah ban wan sha me. Bad ba ngi lah ban wan sha me. Ban pan map na me. Ban pan map na me. Bad ba ka snam ka jong me. Bad ba ka snam ka jong me. Kan sait khuid ïa ngi. Kan sait khuid ïa ngi. Ngi long tang ki briew. Ngi long tang ki briew. Tang ki khynnah kiba rit. Tang ki khynnah kiba rit. Ïarap ma me ïa ngi. Ïarap ma me ïa ngi. Man la ka sngi. Man la ka sngi. Haba ngi ïaid. ïaid. Haba ngi ïaid. Ha kane ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka jingim ka jong ngi. Namar ngi pan kine baroh. Namar ngi pan ïa kine baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. Tang ai khublei ïa phi iwei pa iwei mo, phi la ïa shongkham, phi la ïa sngap ïa kane ka khubor mynta, bad ngin kynmaw mo, ngin kynmaw ba ngin pule ruh ïa kane ka, ïa ka Baibl, ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka Baibl, ka ban hikai ïa phi man la ka sngi kumno ba phin ïaid ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi. Tang ai khublei ïa phi ruh kiba ïa peit lang, bad nga kyntu ïa phi ruh ba phin pule ïa kane ka Baibl man la ka sngi, kaba hikai ïa phi man la ka sngi kumno ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Tang ai khublei ïa phi iwei pa iwei.